Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Sangwut kibriyo kala pensau nakada ko jing sha pamperthat ya ka ying sa jongki kabadan ha ka shnong so line riboy district. Kani ka jingja kala ja ha kala asngi umlei ha ka por arbaji no phaisngi. Kani ka ying jong kong Christina mensong bat ki ba mensau kidi ki laingur ki khon jongka bat uwepan ude upara kansi. Yo khon jongka uba dang khatwe snam karta lapinken Nazareth Hospital Shillong kat ba laingut pan kidon hapo Civil Hospital Shillong. Kayeng sa jongki kala pelu hakate ka jingsha pom perthan bat baro sangut kila shulat im dakasan. Kendiat singi menshwa ke Commissioner of Food Safety ke kong RM Kurba. Kala penmi ya ke hukum bemsha banwan ra dok kha nabar. Namar ba ketenat kalalam ba kadon ka formalin haki dok kha. Hendrai ya kini ke hukum la weng no haka arpusau tri Jylliew. Bat la ai lat biang ya kinong di dok kha bakin wan ra dok kha nabar Jylla. Kenang ban penting kena baki dok kha ki ba wan ra nabar kinam don jingkta ai ru ikipat ba. Ketenat fisheries jong sor ka Jylla. Kala lej ban le ikites haka singi majai ya ki dok kha ki balapoi hayo. Hendrai hadu mentaru kinong di dok kha kimpat yo jingtip kumno ka kai phot kalong. Kakunhun menteri jong sarkar Jylla kala weng no yaki benta jong Office of Memorandum jong snam shiaja khandai spa nyopsau kabadei na kabenta ka bha thongkam thongjam lani ka job reservation policy kidon ki benta jong Office of Memorandum ka babatai balada ki garu ki basa ha ka Jylla kimla ban pendam ya ka bha yo kam jong ki la ban pendam ya ka kam da ki garu ki badei na bar Jylla ru Hendrai menta yakini ka kendon la weng no balasha tangi ki garu ki basa ha Meghalaya ki badan hong ban yo ya ka bha thongkam thongjam ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari Menteri rang badu ke India Narendra Modi ula ais ngopha ya kari sa santali ki rel Vande Bharat ula ka we lama yakini ki rel Harani Kamalapati station ka badan ha Madhya Pradesh Modi ula shongru hapo ka rel ka badang splait thmai Hakani kasngi Modi lai kenduk ru iki kena skul bat ulai keren ru bat ki shipor arpor kini ki rel ki ba Modi la pelan kindai ki ba ya na Bhopal sha Indore na Ranchi sha Patna na Dharwad sha Bengaluru bat na Goa sha Mumbai kini kindai bet tang ha Goa ha Bihar bat ha Jharkhand kador jong uso saw kala kiu sha bapalan ha Kylleng ki Jylla bat menta kador kala poi sha ka shispa tengka shikilo Kajingkala ka sun benang kadeka daw ba jong ka jingkiu dor jong uso saw dan ru ki Jylla ki bamla ban penmi so saw bun na kadaw ka jing shlei pat dan pat ru ki Jylla ki bamla ban penmi mar na mar ka jing shit palat ka sun benang bat ki so saw ki la yap ter khong lun hadel hi ka dor jong uso saw kala poi shaka prapho tingka shikilo kat ba ha Uttar Pradesh bat ha Bengaluru ka dor kala poi shaka shispa tingka shikilo ka sarkar Manipur kala shimya ka rai bakanam siu tulam Yekito kinong tray kibam wan sha office. Katanan General Administration Department kalapin bana baka sarkar kanam siu tulap satya yekinong tray kibam poi sha office. Klem de yo jingben na kibor ki badai pen. Ka sarkar Manipur kadon kumba shilak ngut kinong tray jongka bat na kini kumba san tam kide ki meitei kat ba 100% pan kide ki naga bat ki kuki. Ka sarkar kadang lum yaki kerteng jong ki tu kinong tray ki bamla ban wan sha office knang bakan pinshitom yaki ini parliamentas ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei ujon good enough unong lap yaki battery ki balong man charge lani ki lithium ion battery la khla no hakarta ka ba shispa snam yakani la pen bana dak University of Texas ujon good enough ula yo yaka Nobel Peace Prize house nam ara jar khakhandai namar ka jingla jong u ban pinmi yaki te ki battery good enough ula khla no haka sngi ublai haka jaka basumari u ha Astin yo good enough lakha hajena Germany house nam shiajar khnai spa arpuar hendrei ula he ula san ha United States bala yo ek kerdan PhD haka chemistry na University of Chicago ula sedang ban training kong ha Massachusetts Institute of Technology ula bat kum uklido jongka inorganic chemistry Laboratory of University of Oxford, ha England. Ulalicha Texas house nam 6000 khandai spa prapundrio.
Ula syong ula sa bat ka lok jong u ka Irene hadu nyau post nem kenti tat hadu ka jing kla no jong ka house nem ara jar khan rio. Ki anwar ki shikurim ki la sha penyap dusman ha ka ying sa jong ki ha Boston. Kini ki anwar ki bala sha penyam ki bala tip kerteng kum u Bruno di Amor u bala dan nyau pu house nem berta bat ka lok jong u ka Jylla Amor ka ba nyau pu lais nem kerta. Kila sha penyam ha ka sngi bakira khe ya ka jing dam san post nem kenti jong ka jing ya tho shong kurim jong ki. Ka kemi jong ka Amor ka basa lang bat kiru kala sha penyam ha ka ju hi ka sngi. Ki pulit kila kem ya wei ubrio basa marjan bat balatip kerteng kum u Christopher Ferguson. Ki sipai Ukraine kila yok kurup biang ya ka wei gajaka ka bala sha kurup ha ki sipai Russia. Ka jaka baka Ukraine kila yok kurup biang kadai ka Renopil ka badon ha ka than Donetsk. Hadu menta ka jaka ka baka Ukraine kala yok ban kurup biang na ka Russia kala poi hadu shispa lai post square kilometer. Tigitu gilong ki Khubor hakimat kimat menta asngi. Khublai.